Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ruban sekolah ho number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu laisan, ar riu kendai pra. Shwaba ki Artlig Regional Committee jong Sarkar Jila bat Sarkar Assam kin lech sorjamen ni jaka ki badan hapadeng kajinga kajaput ha kajinga pen baitput jong kawat kabar ka Boundary Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka khat pratrek unailar arhajar phulai kala lumlang ya borok ki khli nong sinchar jong kini kishnong ki badan ha kajinga kajaput ban pen suthu yaki ba kin du suthu pat shaki pat ba jong kini kishnong bakin pen pau bet dakawai ka sor ka bashai ba kin yaine hapo ka jala Meghalaya. Kishnong ki badan ha kajinga ka japut apdeng ka Meghalaya bat ka Assam. Kilong kashnong Desh Domria ka bahap apo ka Hima Malim, kashnong Bordwar ka bahap ka Hima Nong Spung bat Hima Nong Klau. Kashnong Nongwa Mautamur ka bahap ha ka Hima Soyong bat ha ka Hima Jirang. Kashnong Langpi ka bahap apo ka Hima Nong Mensau bat ka Blok 2 ka badang hap hapo uput Sam jong ka Raj Nong Tung jong ka Hima Khairim. Deputy Chief Executive Member Jaka Council uba Pinchngan NCM ha kajinga kran bikila pathai khubor hadien belawai kajinga lang uloong baka council kala kuntu yaki kli nong sinchar jong kini kishnong baki patba kin mi rinti ha kunu nu khubor baki noyalam jong ki regional committee na kajala Meghalaya bat na kajala Assam ki lech ban sorjamen bat ban pin pau patba yaka mon jong ki ban don bet hapo kajala Meghalaya kajing du jingi menta kasni kalong gadi ya tang we atli ki hima ni rajan barok hima ki ba ha ka area of difference nadu ka Desh Domria ka ba ha ka hima Malim ka Bordwar ka ba ha ka hima Nong Spung bat ka hima Nong Klau ka Nongwa Mautamur ka ba ha ka hima Soyong hima Jirang Pemjuru ka Langpi ka ba ha ka hima Nong Mensau Kumjuru ka Blok 2 ka bahap ako ka Right Nungtung di Makhairim. Bagi sebenarnya tolong ba lajan baru ki Right Tuan Ban Mikmat bat nakaliang ka Right Desh Dombria lawan Bong Thai badi ukli nong sinsha jong ka Right Dombria hapo ka hima Shillong at Gupor bat minta ka hap ka hima Melim kumjuru nakaliang ka Right Nungtung i Sim right bat kuwi lawan sim khairim lawan bat kajing kenduk jing tarasi kalong syai bang ikwa iya ka ba ipai ba ke basyong ak bishnong kin yami pai ba hakanu kenu kapor ba kahyar ka regional committee jong ka Meghalaya bat Assam ban penpau pai ba ya ka jing lakoi jong ki wil ke jong ki ban ya don lang bat ka state boleh jadi. Barga bagi sultan bagan ke jingang mentah kesini ke luang ba, ibabun ki ong ba, balingim kuah Meghalaya bangi deh kuah hima Melim, balingim kuah kuah Meghalaya bangi deh kuah hima Khairim, balingim kuah kuah Meghalaya bangi deh kuah hima Nong Klau. Kata kadi kanorim ke Basyai, kata orang ngam ba jingi kudu mentah kesini, karena I mainstream lagi Nong Yalam, lagi right lagi hima, Kishnong. Bada kalian jumpi kinang persiang ya kapan pensuku agi paiba nang jusnu nang bah kanung ngopor ba kay regional committee gihiat na kabenta ka sport inspection minyo ya ka jing menjur jungu paiba ka jing mot jungi ban khot ikini jilang kalong ba ban pensuku igi paiba nang jusnu ban pen ko mu ya ki da ka jing pensuku jungi bagi kuwa bandon bat ngi ka Meghalaya ban pen ko ya ka sarkar kamsyong hanga hangi kasyong hagipai ba hagan kusni banong ba yes ngikwa bandon ha Meghalaya lada lala banle ya kata kabalong ka way ni ki kriteria jong ka jingyakut jong gi atli ki jela kanirap sibun yang bangin yo biangi ki wisnong ki bang ngila do na kalian ki try jaka ngatrai na lor baglai ya ki jingto badi ki kwat haki
regional committee. Ikwa ban ai kopi lang sengiru kenang ba nio ban bersengu lang harapor bangnya diskus ka regional committee. Kata ka jemot tingki. Baraju ka por pumbaga pau na gitu kitot kisla. Na kisnam ka tandais pa tam ka syai bha. Bagitu kindu ki siap ki hap hamtam bagitu ki khat arpur. Iba hap po ka hima nong ha karai nong tum hima airim. Kani kani yarap sibun yang na ka benta ban pensisa hakmat ka regional committee ya ka ya kijing sisa katum ka history lang bagi wat kisla ka syai. Badalo kata update ang kata kumarong epi pangiron kambu ya ka people's will. Kajing kamon jong pai ba bang scam ba kaniro kan kita ngin job kenang bagi bijaka tiba ia ka jabat kata kin poin be hapo megalia. Pi ya gitu ngina sania haki di lokal di briu jong ki basa gitu kin bijaka. Balagum dugum kin persyang ban isu suji mutlang bat war gitu ki bomdei ki briu ki jongi kenang ba nakaliang jong kiru lese minyo ka jing ya trilang kata ka syong rajin start jong ki briu ki basyong ki thai gi ngishim tang ya ki santali ki area of difference kawai ka bordwar ka baar ka desh domlia ka balai ka nongwa mautamur ka bas sau ka langpi sektor ka basan ka blok tina kini ki san area lawan mikman daki nongsong snong daki right daki hima barga bos ngotunat kalong bagani ka right desh domlia ka bala nganong ka lekle bersikata ni nakalem jung kiru ki pen pausai banamar bangihap hak hima khairim ikwa balakum nu hima melim ikwa lakum nu bangin don biang batka megalia Regional committee ko baru makin kok pandor kami gerakan kok akan berbuat sampai ke bukit katuru kita entras biang hak itu ki nong mikmat na kathany lampi sektor isim juga nong mikmat juga hima nomen sau bagin bersangkat bala ban sim ya gila ban konbinsi ki ya gitu na kita bonsu